Kani kadika Pati CTV. Kibor paniya snong jong snong nongrem kabaha bapo ka hima sora ringkat ke jit relang baka kanhon kilong kami bat kumjo ki khon samla kan thai bat chenrang jong kani ka snong nen ka sngi ka nyaw trek mentau no opera kila pelong ka tamasa ka basisngi ya ka blatep kum kamau kor katia bat ka pasat waidong festival ka balong ro ka sen ka banikong ban pelong ikum kani ka tamasa ya kani ka tamasa la pelong kum ka thong ban phai mat biang sakarti ki dustur umen barem haka baydai ba kjil akai bat kar kom em ukasi ban ket ya kaburam jong jai ban reu khamtam haka baydai bat ka kam song kha song man haka ni ka tamasa haka banta jong ka mau kor katia kapan i ya kjil akai ka bala pron kam diki mau bat kum bayle akai chess kinong wei kat ba haka banta jong ka pasat wai dong pan kedai ka banta haka bau men barem open i ya ka jinglong dan buram haka song kha song man haka bau senrang bala biang ka pura karta ban sem ya kalengkor kum ukpa ulet ka sayeng ka thai samla banne samla ka leng baki phawar bat kibiria ban khro eka hadu bakan da penno yo kwai dong banengkong e shautau rang uba karu kalamon na pedeng ki weipat kirang bat kani ka jingye song kwai shautau rang kalongam kadang bakani ka samla kala pedeng yo tau rang terwa hakani ka sngi lai don lang ru amle ka sora konsensi uba titos khan kom kongsan nang ta ki weipat ki balai don lang ki kenthop ya ka sim sat jong ka hima sora kami em koslimai cm orang basnang ba Batista Khongphai Secretary in charge ka Human Rights Council North East India uba DS Malay uba di Dunai ka kong arling do ka badai kanai ka jong skol ba ne hu bat kiwe Long kan thai kum la suban ya pinga jiet ya pinga man na deng sentiu jong ka perthai ya pinga jiet hitang marwai ai bakan long kumta ya pi bat yana sertakan yai long kumbala cilaman ngasong asli ngale khen rao ban yang ka sao ban le pom dao na ying i mei nga dami ban sang sa ying kong thei ban lai khana tang Shua ban quay nga đã berkat ba Kumnungan kerengan ya tukana Lariam labet nga dasawar ba Nang tangayakan isak syata Ngasong asli ngale khen rao ban yang ka sao ban lek pom dao na ying i mei nga da mi ban sang sa ying kong thei ba lek kana tang Habang akran i phai na ken riang đầy tăng yang re ya kirang mana kapur ngaju terwa namar ya inga dayap madha Banga tengah si obi di gijing rumah aja video di bak apa solda ketik kamu slim. Kacia ada belum kalau si menang ya dia hasil pekat. Ti kembali long lem hi babo kaji long brio ba kini ibang pramut ya don. Ti tang ya iwe ngan jiet. Ba long ikai long aja. Asli ngale khen rao ban yang ka sao ban le pom dao na ying i mei nga dami ban sang sa ying kong thei ban lai khana tang
Kani Kadeka Pati CTV.